Kani kadai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mentaka step. Henriungot ki kertong na Shillong Parliamentary Constituency bat laingot natura kinyakon haka election MP ka ban Salong Shen. Yo uba THS Boni ban yakon kum ukertong Shimet. Hukum ka KHADC ya ka Geological Survey ka India GSI ban ajing syai halor ki kamwat nya jongka hari khasi. Lapan buon ya ki bor pahara na ka benta ban penyat dai ya renti ya ka jing penlong ya ka election MP bat election sitang samai ha ka jella ong u Additional Director General ki Pulit. Ki khubor ki babnya. Ka tarik bakhat do na ka benta ban weng kerteng na ka benta ban nengkong jong ka election MP ka ban long ha ka khatway tarik uyayong kala long hanin kasngi. Ha Meghalaya na ki prangot ki kertong bala thep kerteng na ka benta ka Shillong Parliamentary Seat menta la sa satang henrungut bat na ka tura ki kertong ki le laingut hi. Hadian ba u Justice Khar Basanti bat uba Kennedy Cornelius Karim ki laweng kerteng no ki kertong ki banyele na Shillong seat ki long uba Vincent H. Pala na ka Congress uba Jamino Mautho kertong yaman lang ka Sarkar MDA uba Sanbor Shulai na ka BJP bat uba Romeo Pirarani bat ba THS Boni bat uba angan pulay beng kato uba Jamino Mautho kertong yaman lang ka Sarkar MDA uba Sanbor Shulai na ka BJP uba Romeo Pirarani bat ba THS Boni kin long kum ki kertong Shimet. Uba THS Boni ula thep kerteng naga khnam henrei hadin bala bishar bnya ula sya'no banyeng ya u kum kertong Shimet ya thu u Abhishek Bhagotia returning officer henin kasni haka jingekran ba kinong pathai khubor. Na tu rasid ki laingot ki kertong ki long Menteri Rang Bap Bamenshua u Dr. Mukul M. Sangma na ka Kongres ka Menteri Sarkar Pedeng Bamenshua ka Agatha Sangma na ka NPP bat u Rickman G. Momen na ka BJP. Haka waipat ka khubor haka election siteng samai na ka benta ka Selsela constituency kindan saungot ki kertong ki banya aireng. Ka KHADC hinan kasngi kalaong bakan hukum ya ka Geological Survey ka India GSI ban ya ka jing batay syai halor ki kamwat nya ya ki marpo khandaw baka pentrei hakikat tu ka ni ki benta jong ka thain rikhasi. Ya kani layathu da u Chief Executive Member ka Council uba Tinwell Dakhar haka dorbar mang tengka ka balalong hinan kasngi. Ka Executive Council barim jong ka KHADC kala ajing bit ya ka GSI ban le iki kamwat nya jong ka haka khatsan tarik urum phang 8,000 khat fra. Henrei le yathu balada ka KHADC kamyo ya ka jing pinshai ka batik na haka ni ka sien kan pensange no ya ka ni ka kam. Uba Dakhar ulaong ba u CEM ba Menshua uba HS Shilla ula le ya ka bamdai ban ajing bit ya ka GSI hadin balapen bena ya ki tarik election MDC. U President Ramnath Kovind henin kasni ule kendo ya u President ka Republic of Latvia u Raimons Vionis ha Zagreb ha shua ba ka jinglai jingok kai jong u ya ka Croatia kan kutno. Ka India ba ka Croatia kilia soi ya Southly ki jingete asaskular na ka benta ka jinget trailang ha ki kam jingok kai perthai ki jingele kai sport bat bantung ya unong ya lam uban klie ya katanat Hindi bat Sanskrit ha ka skul ba University of Zagreb. U President Kovind ula yashim bentaru haka jinge merjing mot bat kisamla pule haka tay ka skul ba bat hadir kane ula lecha Bolivia. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kala pelai ya kamang tengka bapura na ka benta ka snem 8,000 khat khandai arpau haka dorbar mang tengka henin kasmi. Uba penyai Sings Iem Deputy CEM uba pek ya ka platengka jongka District Council ulawan ra ya ka mang tengka ka baduna da sapupra 1,000 sanspa sapu klur tengka haka ba ngapule beng kato kamang tengka ka baduna da sapupra 1,000 sanspa sapu tengka haka ba lamang baka jing penlut kan long arspa khasan klur laipun rulak khatnya 1,000 sauspa tengka bat ka jing yo kan long arspa khasan klur laipusan lak rupupra 1,000 praspa rupau tengka. Haka jing emerging mot halor kamang tengka balawan ra u Deputy CEM
ula kular ya ka dorbar baka executive committee kan yale kat la kat yai ban wad ikilat kilenti ban kentiu ikilat kamai jongka district council kane gadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Additional Director General ki Pulit ka Meghalaya uba H nong plu ule thu balapan kre ki bor pahara ki babyang nakabenta ka jingbit jingbyang bar ka jingyai bet yai renti ka election MP ka ban salong haka jilla haka khatwai tarik uyayong uni he ki Pulit ule thu banalor ki bor pahara balapan kre kindon ru sa arpau perton ki sipai Central Armed Paramilitary Forces ki ban pet ya ka jing songsngan haka jilla hakini kisni uba nong plu ulaong ba ukermen bakan amdan kanu ka jik penthot na kinu kiliang kumba ka long menta bat ule thu baki Pulit ka jilla ki don ya ka jingetrai ka bajan ba bat ki sipai BSF ban khanglat ya kinu ki brio ki bathap ban rung tu lengba ki jaka khap put bat ka ri Bangladesh Kajing thap kertang jong ki kertong na ka benta ki sispa kha santali ki constituency ki ban penlong ya ka jingetap vote haka benta ka balai jong ka election MP kalasdang haka wat ka balai ka jingetap vote kan long ha palat khat sautali ki jilla bat ki union territory bat ka snithap vote kan long haka arpulai tarik ubnai banwan ha Assam ka jingetap vote haka ni ka wat kan long ha Guwahati Barpeta Kokrajhar bat Dhubri bat ki kertong ki bakhampau khmat ki long ka Pramila Rani Brahma Menteri Katnat Social Welfare bat nongyalam ka seng Bodoland People's Front u Badruddin Ajmal kli ka AIUDF bat ka Queen Ojha ka nongyalam chong ka seng BJP henin ka sngi ka dai sngi ka bakhat du banweng kerteng na ka benta ka wat ka baningkong chong ka election MP ka bala bu banlong ha ka khatwai tarik uyayong Chief Electoral Officer ka Meghalaya uba FR Kharkongor hanen kasni ula kentu ya baro kinong tap vote ka jilla ban yami pat ba ha ka khatwai tarik uyayong ban pendan kam yala ka hok uba Kharkongor ulaong baka jingbam lai tap vote kampan i ya ka jing persha hanrai ka pen i ya ka jing pen bijai no ya ka hok shu ula benrap baka jing lai tap vote kam dai ka kam ka badawa bar kumta baro ki brio ki de ban long ki bak lakloi ban ya shimbenta kum kadak ban rakhe ya ka jing senshar pat ba ka office jong district sports officer Ribhoi district nongpo kan penlong ya ka district level inter school football tournament Subroto Mukherjee Cup 8000 khat khandai nadu nyau tarik ujemang ya kan ka jingale kai football en penlong hamadan side sning madan ran yang bari bat madan nongjri Haribhoi kani ka tournament kan long nakabenta ki khana shinrang ki bahapo khat saus nam karta bat nakabenta ki khana shinrang bat kan thai ki bahapo khat news nam karta ki school ke bakwa ban shimbenta kila ban yo ki entry form na katai ka office bat ka tarik bakhat do ban I form ka long ha ka arpoi tarik uyayong arajar khat khandai Hadian bala bishar bnya ki kot kisla jong shi phongot ki kertong na ka East Tripura Parliamentary Constituency u Vikas Singh u balong u returning officer ule thu bakini baro shi phongot ki kertong kilong ki babet banyakhun ha ka election MP ka ban salong ha ka khat pra tarik uyayong ya kani ka khubor u Singh ula pentip hnen ka sngi ha ka district dhalai jong ka Tripura ka jing tap kerteng kalas dang madu ka khat khandai tarik menta ubnai bat kalakut no ha ka arpun riu tarik na preng kita isi phongot ki kertong arngot ki di ken thai lai no ya u Jitendra Chaudhary kani kan nong ka sien ka baningkong na ka benta ki khandai ngot na ki te ki kertong ban yang le ha ka election MP Dangshan Katnat Crop Production jong ka ICAR Research Complex for NEH Region Umyam hapok ka jingyalam jong ka Network Project on Organic Farming NPOF kala penlong ya ka program halor ka jing tray da ka bias no lang ha ka rukom rep da ka bapendan kam tangi ki dawai batsbo bala shushna na ka mariang na ka benta ban kentiu ya ka jing mi ba ka jing yo nong kumba prapo ngol kinong rep na ka thain Ribhoi kilapoi syakani ka jingyalang Kato ka khubor kalakut berkelawan cepi nak All India Radio Shillong. Sa shipor kata kapor prabajing nya sok baka Delhi station nak benta ka khubor ka ketin Hindi, kaban bot pat ka khubor ka ketin Pareng, ha kapor pra khatsan minute. Kane gadai ka All India Radio Shillong.